Secretary General jong ka NATO Mark Rutte ula penmi ya kejing Maham ka bateng ya ka Brazil ka China bad ka India ha ka ba ula Maham bakila ban mat ya kejing penstom ki ba jor bha ha ka liang ka yo ka kot lada ki yai peteng ban ya troilang bad ka Russia ha ba kren sha kinong tho khobor hadin ba ula ya kendu ya ki senator jong ka US ha ka sngi balang Rutte ula kuntu ya kinong yalam ha ka Beijing Delhi bad ha Brasilia bakin penbor ya presiden ka Russia Vladimir Putin ba shim khia bha ya ka jing Ukraine yasuk lada phidai presiden ka China menteri rang ba du jong ka India lani presiden ka Brazil bat phidang yai peteng ban khai pateng bat ka Russia pat thit ya ka phniang bat ka gas jong ki te phitip lada obriu ha Moscow shim khia ya ka jing Ukraine yasuk ngan penjari 6% ya ka jing penstom bateng e laong urute jing pen slur jong ya kini ki lai tali kiri khatam e kalong lada phisa manta ha Beijing lani ha Delhi lani phidai presiden jong ka Brazil phila ban kwa ban pej bania halor kane namar kane kala ban kta jor ya phi ula ban rap urute ula khotru ya kinong yalam jong ki lai tali kiri bakin kentu bej ya Putin ba IT ha ka jing ya kren yasuk kunta sngo bha phone ya Vladimir Putin bat yathu ya ba hab ban shim khia bha ya ka jing Ukraine yasuk namar lem kumta kane kan sanga byang ya ka Brazil ya ka India bat ya ka China ha ka rukom ka ba bha ulaong kane ka jing Ukraine jong nong yalam ka NATO kalami tangshi sngi hadin ba presiden jong ka US Donald Trump ulapan bana ya ka jing Christian spy ka batmai ya ka Ukraine bat berngem ru ban bu khajna ya ka Russia bat ya ki parlok khai pateng jong ka White House ka ong ba ka jing thmu jong utram ka kanthop ya ka jing pha ya ki tiersiat ki ba khambha kum ki Patriot missile system ki ba ka Kiev ka shim ba ki long ki ba kongsan bha ban yakun persha ya ki jing hiar thma hasun jong ka Russia Donald Trump ula Maham ru ba unbu ya ki khajna 6% halor ki mar ba shalan shabar ka Russia bar ula aidak ya ka jing thmu ban bu ya ki jing pensitom bateng ya ki ri ki badang ya peteng ban thit ya ka phniang Russia lada omla ban ya soy ya ka jing yesuk bat ka Ukraine hapo san phosngi lada ngim don ka jing ete ha ka ba kut jong ki san phosngi kan long ka ba sniu palan ki jing siudor kin dang ya bat ki wei ki jing penjari kin dang ya laong utram ula banrap ba ula ban pentri kam ya ki dor ba he klem da don kam ya ka jing menjur ba thamai na ka Congress ngila ban le ya ka ba kham he ngila ban ya kran shphang 6% ne kum ta terter ngila ban le ya ki dor ba he klem ka sinate klem ka ying dor bar hanrei ka ka ba kishnaru kala ban long ka ba khambha utram ula ong khaman shwa kat kum katanat pathai khubor Reuters ka jingbun pai jong ki nong thau ain senator jong ka US kalong Prabusan na kashispa ki bakersyan ya ka ain ka ban aibor ya utram ban bu khajna hadu sanspa persen ya kiri ki bayarap ya ka Russia katkum ki khbor ka India China batar ki dai na pdeng kiri ki bathiet bon tam ya ka phniang jong ka Russia balada utram penjari ya ki jing penjari kendon kini kiri khamtam ka India kila ban mat ya ki jing ki ba shirkhai kane ka jing le kala ru ban penthut ya ka jing penbiang boarding bat penkiu ya ka jing lut hakapor ba ka dor ka perthai kala long lepa ka basniu halor ki jing berngem jong utram Deputy Foreign Minister ka Russia Sergei Ryabkov ulaong ka Russia kalong ka balapen kre ban Ukraine bat presiden jong ka Amerika Donald Trump tangba ki kendon bar ki jing berngem kilong ki bomla ban pdiang bat kinam manra kanu ka jing mi